India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Ka jingthmu jong ka jingïaid jong ngi kum ka shnong Mawkynmur, ngi sngewthuh ba ka ïohdan hapoh jong ka jylla Meghalaya. Ki syiem Khasi ngi hap. Ym dei hapoh ka border Assam. Hynrei ïa mynta la trei ka Assam jaka jong ngi haduh ha trai shnong, trai jaka jong ngi. Haduh ki lum shnong lum thaw jong ngi la wan claim ka Assam. Te namar kata ngi wan hangne ban ïadon lang bad kine ki seng. Kiba ngi sngap ïa ka sur jong paidbah. Haduh katno ki leh lem na ka jong ngi ba pynlait im ka sorkar ka tur haduh ki tur, ki tur, tur, ki tur. Sorkar Assam. Haduh jaka pata jong ngi la knieh noh. Ka jingpynshitom ruh ha ki sngi kiba mynshuwa la jur bha ka jingpynshitom, ka jingbeh beiñ jong ngi ba rep ba riang kam shah ïa ngi. Ba kane ka jaka ngi tip ba ka don ka hima Khasi na Wah Mawkynmur, ka hima na Wah Mawkynmur. Te haduh mynta ruh ka dang ïeng kot ka ngi don. Bad ngin ym ailad ïa ka sorkar Assam ba kan wan tur shi tur. Hynrei ngi kat ka hok, hok la jong ngi dawa. Bad ngi ïeng skhem. Bad la ka long kano kano ka bynta ruh ngi ïeng ïa ka hok la jong. Namar kata ki don kine ïalam jong ngi nangne na sor, te ban ïalam ïa ban pynshlur ïa ngi, ban ai buit ai bor ïa ngi, te ngin tieng ngi tur beit sa khmat. Bun bha. Hangne namar ngi long, ki ba ngi long tang shi shnong, shi shnong Khasi mo. Shnong Khasi tang shi shnong. Ka bun hangto ki dei ki Mikir. Tu ki Mikir da wan Assam ruh kohnguh, da leit ma ngi ki Khasi ruh kohnguh. Namar kata ngim lah ban leh ei ei ruh em. Te ïa pynmen ïa kaei kaba ka seng ka bor nangne na sor, ki nongïalam jong ngi na sor kum u Sordar Ship, ki nongïalam jong ngi ban pynlait, ki ban leit sha Court, leit sha Supreme Court, leit sha High Court, ba ki kot ki slai document kiba biang, kyrmen ba ïa kata. Namar ngi tang shi shnong ngim don ka bor ban leh, ban ïaleh thma bad ka Assam ngim don bor. Don em ka jingshah? Kane mynshuwa mynta te kin da don shuh. Mynshuwa ka bun bha jingpynkut. Khang ïa ka riap lyngkha, ka thung kwai thung ki dieng ki te khang. Ka khang. Thung kwai thung. Te mynta la kham duna hi ka kham tieng ka Assam. Te la kham i ba ka kham suk ka khyndiat da jingtrei jubor jong ngi ka shnong. Kat da jingtrei jubor jong ngi ki nongïalam jong ngi. Kham i duna. Te mynshuwa da pyndik wat haduh mynta da tu ki forest jong ka Assam da don ha shnong. Ka camp jong ki da don ha shnong jong ka shnong jong ngi. Ngi don saw tylli ngi don. Plus ïa ki nong Mikir. Namar ka kum ka pud jong ngi ngi don naduh u Phra. U Phra. Ko suk tu ki tu ki. Dal ko lang tu ki. Ka ba don ki pat ki slai ba mynta ki. Hangto ngi ïoh ki map ki kmen ki ba biang. Na pdeng ki kane ka saw tylli ki, kano tylli kiba ka Assam ka la kam trai? Baroh ki kam trai. Jadi Mawtamur ka la kam trai, ka shnong Butlong Rangpah shnong phi ruh ka la kam trai ka Assam. Long kumno ka trai ka ïa mynta, ka ba lah ban leh ïa kam trai ka, kata ki ngi wan ban ïasuk lang, ban ïasuk lang, kine ki rangbah, ki seng ki. Namar ïa mynta te ka kam trai te kam trai, Assam tang ba kam lut ban leh jubor ïa ka. I ba kam ran mynta ka i kam dik shuh ïa ka riang jong ngi. Ha katei ka shnong jong phi la don ki jaka ba shah klun ha ki Assam? Em, ngi la dep start hi, ngi la dep leh hi da ki dulir kine baroh ba khot ka shnong jong ngi. Ki mut ka Assam mynta tur ïa mynta noh snem. Te kitei ki Mikir stai te don kiba ai pata ka Assam ruh. Namar kitei ki ong noh kum ki briew kiba bieit phi. Ki tieng kut. Wan pulit Assam shu kohnguh, wan pulit Meghalaya shu kohnguh beit. Kat ba leit tur shu tur leit. Ai jingsneng ki kim nud re ban pyneh ki shu kohnguh beit. Ïa kaei kaba da lei lei ma ngi ruh ki kohnguh kito te. Kata ka jinglong jong kito. Namar kata ka klun sha Assam te. Ïoh lynti na kito ki Mikir ba shong to ka Assam ka rung da kito. Ki eh kumba eh ma ngi kam ïoh re ban rung ka Assam.